Paralok, bun ha ki bru em kim ïohi shuh ïa kane ka content monetization jong ki. Hangne em don kane ka content monetization, tang ba mynta lada phi peit hangne screenshot ba nga pyni ïa phi em don shuh content monetization. Shaei kane ka content monetization ka jia, kumno phi lah ban ïoh biang ïa kane content monetization. Peit paralok, lada phim apply re em phim ïoh shuh. Te hadien lada phim ïoh da phim lah shuh hi re ban kamai pisa da kane Facebook. Namar important content monetization. Lada phi don content monetization, lada phi lah ban set up ïa content monetization da phi lah ban kamai. Tang ba lada content monetization option him don da hangne, kumno phi lah ban kamai? Phim lah re ban kamai em. Ba ita ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban appeal. Lada phi appeal phi lah ban ïoh da content monetization. Te mynta lada phi peit hangne em ym don da content monetization, tang ba lada ngan pyni phi da kane profile jong nga, ha profile jong nga ka don content monetization, kumno ka pyni shaphang kata ruh ngan pyni phi. Peit, lada ngan leit hangne ha Facebook, te lada nga click hangne ha monetization, hangne ha professional dashboard, da ngan click hangne monetization. Te peit, lada nga leit shapoh doh em, shapoh doh ha jong nga don kane content monetization jong nga, phi i ni don a content monetization, tang ba hato ba nga pyni phi hato ym don da content monetization. Te lada ha phi ruh ka pyni kumne, kumno nga pyni phi, tang ba kane content monetization ym don da, phi donkam ban leh aïu, phi donkam ban shim screenshot ïa kane. Lada don content monetization da phim donkam re ban shim screenshot paralok, tang ba lada ym don re kane content monetization hangne ha monetization jong phi da phi donkam ban shim screenshot. Te lada phi la dep shim screenshot paralok, next phi donkam ban leh aïu, shu leit hangne profile jong phi. Hangne dei profile jong nga, phi donkam ban leit ha profile jong phi. Lada phi leit ha profile jong phi, shu click hangne ha kyrteng jong profile jong phi. Lada phi la dep paralok, phi donkam ban click hangne lai tylli ki dot. Shu click hangne lai tylli ki dot. Lada phi click hangne lai tylli dot, phi donkam ban leit shapoh, te phi donkam ban copy kane link. Shu copy kane link mo. Shu click hangne copy, te copy link. Te mynta phi la dep shim screenshot ïa kane monetization jong phi. Namar ha phi la jah kane ïa content monetization, ba ita phi shim screenshot. Lada phi la dep shim screenshot, lada phi copy kane link jong phi, link jong profile jong phi, te next phi donkam ban leh aïu ngan pyni phi shaphang kata. Phi donkam ban leit hangne ha profile jong phi, te shapoh ine phi ka thoh hangne help and support, shu ñion hangne ha help and support. Te paralok, mynta phi ka thoh hangne support, peit, lada phi click hangne ha help and support, te kan pyni phi kumne nong. Te phi donkam ban ñion hangne ha support. Shu ñion hangne support, lada phi ñion hangne support paralok kan pyni phi kumne, te phi donkam ban ñion hangne ha, phi ka thoh hangne report a technical problem, shu ñion hangne. Namar lada phi report eh ka Facebook ka lah ban tip o phi ym ïoh hi re ïa kata content monetization, ha kane ha monetization jong phi ym don hi re ta content monetization. Ba ita phi donkam ban report, mut kum kynja phi donkam ban appeal ïa kane ha Facebook ban ïoh ïa katu content monetization option ha kane ha monetization jong phi. Te mynta phi shu click hangne ha include, phi ka thoh hangne include, shu click hangne ha include. Lada phi click hangne include kan pyni phi kumne nong, shu leit shapoh ine. Te phi ka thoh hangne pages, shu ñion hangne ha pages. Lada phi ñion hangne pages, hangne kan pyni phi kumne. Te hangne ka ong describe the issues nong. Hangne describe the issues paralok phi donkam ban leh aïu, first phi donkam ban upload ïa ka photo. Shu click hangne upload from phone. Lada phi click hangne upload from phone, te phi donkam ban upload. Te peit, mynta nga la upload ïa kane ïa ba nga pyni phi. Mynta atu photo, atu screenshot ba nga shim jong monetization em, peit ym don re atu monetization hangne, te nga la ai screenshot hangne, nga la attach ïa ka. Lada phi la dep attach, te hangne hajrong doh phi donkam ban thoh. Phi donkam ban thoh aïu shaphang kata ngan pyni phi. Te paralok, ban tip ïa kata phi shu wan hangne ha Telegram jong nga, don link ha description jong nga, shu click hatu link. Lada phi click hatu link ba nga ai phi description, te kan phin poi ha Telegram channel jong nga. Hangne ha Telegram channel jong nga paralok ngan ai phi kane, ngan click hangne, te ngan paste ïa kane. Te peit, ine ba nga send mynta em phi ine, ine ba nga send mynta, ine phi donkam ban copy. Te kumno ban copy kane paralok, shu ñion kumne. Lada phi ñion kumne em, te phi donkam ban copy kane. Te paralok, lada phi la dep copy, shu wan hangne ha Facebook jong phi. Te shu hangne ha describe these issues, shu paste ïa kane. Lada phi la dep paste ïa kane paralok, phi ine hapoh doh, hangne hapoh doh paralok phi donkam ban upload ïa ka link jong phi. Mynne nga ong phi upload ïa ka link em, ata link phi donkam ban upload hangne. Lada phim lah re ban upload direct, first phi copy ïa kane. Lada phi la dep copy ïa kane ba nga pyni phi, ine ba nga send ha Telegram jong nga, copy te shu message hangne ha WhatsApp jong phi. Lada phi la dep message ha WhatsApp jong phi, te leit te copy ïa kane ïa Facebook link jong phi, Facebook profile link jong phi. Lada phi lah copy ïa kane Facebook link profile jong phi, te send ata link hangne ha WhatsApp message jong phi. Lada phi la dep, te phi donkam ban copy kane ha WhatsApp jong phi, la don em copy kane, te paste kane ha message jong phi. Lada phi la dep ita, te copy ïa tu Facebook link jong phi, te add ïa katu Facebook link jong phi hangne. Lada phi la dep add ïa tu, te wan hangne ha ba nga pyni phi kumno ban report, wan hangne, te hangne hajrong duh phi donkam ban ai kane, hajrong duh shaphang ne, Facebook page professional dashboard, but the content monetization option is not available. Kindly enable the content monetization tool for my page so that I can access the section. Hapoh phi donkam ban ai Facebook link. Then lada phi la dep ine baroh paralok, hangne hajrong duh phi ka thoh ine, hangne phi donkam ban click hangne. Shu click hangne, lada phi click hangne, te ine ba phi appeal em kan leit hangne Facebook, te kan Facebook kan review ïa ka profile jong phi. Te lada ka review ïa profile jong phi, te phi lah biang ban ïoh ine content monetization jong phi. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh. Te mynta phi la sngewthuh kumno ban ïoh biang ïa kane content monetization. Lada phim don re ine content monetization hangne ha monetization jong phi, lada phi check ha profile jong phi ym don re ine content monetization, te phi donkam ban appeal. Kumno ban appeal nga la pynsngewthuh ïa phi. Kumno ban thoh jong English ata nga la send hangne ha Telegram jong nga, leit check ata. Next, lada phi don ei ei question phi lah ban comment ha kane video jong nga. Lada phi la dep appeal phi ïoh ne em ïa kane content monetization, shaphang ata ruh phi lah ban comment ha kane video jong nga hadien shi sngi ar sngi, namar nga kwah ban tip phi ïoh ne em ïa kane content monetization. Te paralok, I hope paralok phi ïoh jingmyntoi da kane video jong nga. I hope ino ino question ba phi kwah ban tip shaphang Facebook nga la pan clear ïa ki. Te bha ita, awi request da phi subscribe ïa kane channel jong nga, like ïa kane video, share ïa kane video paralok jong phi, comment ha kane video jong nga phi ïoh jingmyntoi ne em da kane video jong nga. Kumne paralok, shaphang Facebook la bun ha video nga la pynsngewthuh. Lada phi kwah ban tip shaphang kumno ban add bank account, kumno ban kmai pisa, kumno ban set up ïa u subscription baroh nga la shna video, te leit check ïa video. Ine video ba nga pyni em phi lah ban check, phi lah ban leit hangne ha YouTube channel jong nga, phi lah ban check ha video ruh phin ïohi beit ïa ka video ba phi kwah, phi lah ban search hangne ha YouTube ruh kumno ban kmai pisa ne kumno ban set up ïa kane Facebook page, phin ïohi beit ïa video jong nga. Te paralok, I hope paralok phi la sngewthuh. Te tang ita mynta sngi paralok, khublei shibun.